Bad ngan ïathuh ïa phi, ngi don la hangne ban shakri. Namar don ruh kiba ong ka jaitbynriew jong ngi ka la jan kut. Don kiba ong ba ka jaitbynriew jong ngi ka don ha kliar jong ka ulum, sa tang ban hap sha riam. Nga pyrshang ban assess lane ban research ïa kata, kaei kata ka jingmut. Hangno kata ka tbir riat kaba ngi don? Hangno kata ka jaitbynriew jong ngi ba ngi nang hiar? Nga ong ïa phi, ngi dei ban sngewnguh ïa u nongbuh nongthaw, 52 tylli ki snem ngi la ïaid. Tang ha i por jong nga ngan ïathuh ïa phi, por nga dang leit skul u 71, u 72, 73, mynshuwa ngi phong da ka tyllun kot. Mynta pat da ki ïapher 52 snem da ka uniform. Ka uniform la ki istri mo, ki nonghikai kin beh. Hato phin ong ba ngi nang hiar? Lada hiar te phi shisha, la dei ban phong ka tyllun kot kaba jot te. Kumba phong ba duh Prestone mynshuwa. Lada dei ban nang hiar. Don hangne u principal, nga thai sngewbha jong principal don hangne jong Bah Comfort. Ngim dei ban ïalam bakla ban hikai ïa ki hep ki barit. Kynmaw kawei ka jylla jong ngi bad ka jaitbynriew jong ngi, ngi nang kiew na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. Nga ngam ju klet ïa kato ka budget session kaba nyngkong eh, 1972. 5000 klur. Ka budget jong ngi mynta nga ong ïa phi 2024, 25, 27,000 klur. Hato nang hiar? Lada nang hiar ba dei ban poi tang 3000 klur. Te kata ka dei ka jingïalam bakla. Nga kren ïa kane ha kane ka platform namar kiba bun ki dei ki kmie ki kpa, ki khun samla, ki hep ki barit, wat shah ïalam bakla. Ong u CEM ka KHADC, uei u kpa jong ka jaitbynriew ba dang don shuh kum u Reverend JJM Nikolsoi? Dei une u riewkhraw jong ka jaitbynriew jong ngi uba pynmih ïa ka constitution jong ka India. Ïa kaba ngi ong kata ka kitab kaba hynriew. Ka kitab kaba hynriew. Bad ngan ïathuh ïa phi ki jingstad jong une u riewkhraw, u riew rangbah, uba U Blei u la jied, u la phah kyrpang ka long kane. Kane ka Sixth Schedule, lane kata ka kitab kaba hynriew, lane kane ka District Council, kam mut ban ong tang ïa ngi ha Meghalaya. District Council ka mut ha ki jylla kiba pher bapher kiba don ki ri paid, ki tribal. Kata ka dei ka District Council ban ïada, ban pynneh ïa ka riti ka dustur, ban ïada, ban pynneh ïa ka niam ka rukom jong ki.